Ka jingpule na ka kitab u Amos, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 11 haduh 15. Shisien ka sngi ngan sa pynïeng biang ïa ka ïing u Dabid kaba la khyllem, ngan sa maramot ïa ki kynroh jong ka kiba la twa, ngan sa pynïeng biang ïa ka na ka jingjot, ngan sa tei biang ïa ka kumba ka la long mynhyndai, khnang ba kin dup ïuh biang ïa ka Edom kaba dang sah, bad ïa kito ki jait bynriew kiba don ka kyrteng jong nga, u ong U Trai uban sa leh ïa kane. To peit thuh, ki sngi kin sa poi, u ong U Trai, haba u nonglur un sa bud ryngkhi ïa u nongot, bad uba ïuh soh waiñ ïa uta uba bet symbai. Ki lum bah kin sa jreng da ka waiñ bathiang, bad ki lum rit kin sa tuid da ka. Ngan sa pynphai biang ïa ki paid Israel jong nga, kin sa tei pynbha biang ïa ki shnong kiba la jot, bad kin sa shong ha ki, kin sa thung ïa ki bri soh waiñ, bad kin sa dih ïa ka waiñ jong ki. Kin sa trei kper trei phrah, bad kin sa bam ïa u soh lajong. Ngan buh biang ïa ki ha la ka ri, bad yn ym don shuh uban rat ïa ki na ka ri kaba nga la ai ha ki, u ong U Trai U Blei jong ngi. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 85, ka dkhot 9 haduh 14. Shuh ngan sngap aïu U Trai U Blei un ong, naba u kren shaphang ka jingsuk, jingsuk ha ki briew bad ki riewngeit jong u, bad ha kito baroh kiba phai sha u naduh dohnud. Te shisha ka jingpynim jong u ka don hajan ïa kito kiba tieng burom ïa u. Ka burom jong u kan shong sah ha ka ri jong ngi. Ka jingïeit bad ka jingkohnguh kin ïakynduh, ka hok bad ka jingsuk kin ïapïam. Ka jingïeit Blei kan seilung na ka khyndew, ka hok kan peit arsut na suiñbneng. U Trai un ai ïa ngi ka jingmanbha bad ka ri jong ngi kan sa seisoh kyrhai. Ka hok kan sa ïaid shakhmat jong u bad ka jingsuk kan bud da dien ïa ki jingjam jong u. Ka Gospel katkum u Mathew, ka lynnong kaba 9, ka dkhot 14 haduh 17. Te ki synran u Ïoannis ki la wan sha u Jisu ban kylli, Balei sha ma ngi bad ki Pharisi ngi shah jingit bunsien, hynrei ki synran jong me kim shah jingit satia? U Jisu u la jubab, Phi khmih lynti ba kiba la shah wer sha ka jingkhawai poikha poiman kin leh sngewsih katba u nongleit kurim u dang don bad ki? Da lei lei ruh em. Hynrei kan poi ka por haba ïa u nongleit kurim yn shim noh na ki, ha kata ka sngi te kin sa shah jingit. Ym don uba syrdep da ka lyngkhot jaiñ thymmai ïa ka jaiñkup barim. Lada kumta ka lyngkhot thymmai kan tar ïa ka barim, bad ka jingpei kan sa kham heh. Te ym ju don uban buh ïa ka waiñ thymmai ha ki lwa snieh barim. Lym kumta ki lwa snieh kin pthei, ka waiñ kan hoit, bad ki lwa kin duh ei. Em, ka waiñ bathymmai ha ki lwa snieh bathymmai, bad baroh ar kin neh. Ka Gospel jong U Trai.